Hake bening kong ngai khublei ya barok kibala banyok snow bat kibasngap ayu bau blei udon ban kren hapdeng jongi ngakirpat ya pi ba phin ai ya kapor ka ba kordor bat snap ayu bau blei udon ban kren para benget namar ngam shimelap ya ka balang ngam shimelap niam ngayalap yuniu jisu ubalawan shiga protei arhajar snem palat menshua barudang long ujo ublei bat ayu bau niu jisu udon ban teach udon ban hikai hakaba jeliu jong gadok nuhut bat kemensim baru niu jisu ong let shiga protei yalap iga gospel da penlong senran yaki bat pen baptis ru yaki kedai ke hukum ke jong ublei yim haga pertai ke ba para benget ke badan hapdeng shibon ke jingat lenti ke bangi sngoto ba ke pertai ke bangi im ke long ke pertai de shisha habangi pai shaga diang bat shaga mantang ke jing sudah baru ni ublei ubangi bot ubangi mani bat ngi shakri khot ru ya ke jeng im jong pi bat jong ha bangin bot ya ni ublei ubalong de shisha ublei ubalawan shaga pertai ban pen I ya ke lenti kani ke khubor para benget ke bateng nagato ke lenong ke pra jong markast ke kentien ki ba ong kumni jar ubamon ban bot nadien jonga ai bun len yeladi un ba yelaga jong ke diengphna bat un bot yanga kani ke benta ke balai ke banga beteng ya kani ke benta ke ba on pen snow hapedeng jong pi bada yubo blei udon ban kren para benget snap kan long ke jing kyrkhu haga jing im jong pi ngi kynmaw para benget be jonga ya ka ni ke jing ja ke ba uchisu open pau haga jong ke senran bada bolo open pau kumta para benget uwe ni ke senran ki ba khmat ki ba utrai baru nong pen im jongi ujisu ujus ngutanat banya slok banya kren badu ubelong ru uwe ni ke senran ubelapen pau how try but unong pen im jongi ujisu banya thu baulong utau Khrist ukon jong ublei kabalap ai ru ya ke jing kemen baga jing hun how jisu ya ke kentien skap en pen puli para benget nagktien ke jong ublei yoknes khat lai la nong gar khot ke balai pun riu ter ko ong kumni Simon Petrost u ong hu ko try shano men salet ukli yo jisu le thu hu shagabangan salet memla bot yang amenta ujisu ya thu yu bashakaba ujisu on salet uneu Petros onomla ban bot ya hakabakum kata ka klip mat kede ke jingkeli hau Petros habang ile bot kat ni yo neu jisu ke kata ka ba un salet ka ba umla ban bot kede ke mensim ka ba don shapok ka ba kersoi haka jing ka ba yo neu jisu Rei Petros snow tho para benget ngap en pen puli shu ong ni Petros ong ko trai belengam la bot ya mementa nganai tino ya lagi jeng im naga benta jong me ujisu le tho men ai tino ya lagi jeng im naga benta jong ha bu baru dak jeng keli shisha nga ong hame kedai ke kentien bau jisu lapan pau ke belong very serious ke bau latip ke bau la champagne ke bau la sngoto ye ke bau kren chapang ni Petros baru ong ko ngap siar unom riu tat on damen len yang lai sin
Ke Bible ke thu bekerja bergalong kumta para benget. Namar ban bot yo Jisu kadai ke suffering. Ban bot yo Jisu kadai ke pan sngat syak ke ba on syak ban pen pong om dei tang hau Khrist ha ke jing jong pi bat chong ha. Ban bot yo Jisu kadai ke lenti kem ke ba briu bat ke briu ki dei ban yat. Ban bot yo Jisu kadai ke lenti ke ba ngin hap ban syak kawang mau kadai ke lenti ke ba ngin syak ban tiu kadai ke lenti ke ba kiwei kin pet. Bada bakin pet yipi kin yu I ba pilong shishan em kinong bot ki jong Khrist Jisu ong bot yang ha Petrost sngu klan halaga jong ga jing sngu ka jong o yu I ke ga baga ja ya ga baga Bible ka dan banyak tu ulalan lai sien hasyabon riu siar uang nam itu yo Jisu yo le sia ke jing jongi para benget ilong kumta bon ya kam para benget bengilong ki Khristan ki babot yo Jisu hato kalong kumta para benget haga jing jongi ngilong si shamo kita ki Khristan ki babot yo Khrist haga jing ki Khristan ki babot yo Jisu ki de ki Khristan ki ba sngoto ye ke ba ki kran ki de ki Khristan ki ba pen I da ka kam ha ka jing long jing ke jong ke rei ni ha ka pertai para benget bagi babon para benget be changa bot yo Khrist ibut ya ka way pat ka jing hikai la ka long haki office ki bingi tre aka jing dom pun sien ka bingi yat namar ladang ikam si shai lade bingi long kinong bot ki jong Khrist para benget ngin long ki briu ki balong ka jing shai shiki way pat Niu I para benget ketuk ke tim haki liang barok ke bangi ni saki bingi long ki Khristan Jisu klami kai pi ba phin ya ka bakum kita ka jing Niu I para benget bagani ka thlkien ka thliet ke bangi kran ni pen mong bun sien ya ki wei pat ya ki para marjan ki jongi ni ken dap iki bat ni kampat ya lade bangi long ki Khristan ba kinong bot ki jong Khrist haka jing yat lenti jong jing jongi bon sien lada ka long ki para marjan lada ka long haka jing tre ki jongi lada ka long ki school ba ki college ki jongi nging yu I bangem long ki nong bot ki jong Khrist na mar ki kam ba ki jing le ki jongi haki jing long ki ba itrim ban pet ke jing pet mat dong ke jing bishni ke jing kwa brai ki ba bon jat ke ni ke jing kli para benget khot ni lalong Khristan compare ni don hakanu ka balang na marngam sim lala yala balang bat yala niam bat ke balang lani ka niam kanum la ban pen yo no briu lani ka no briu de habang lalong kita kinong bot ki ba shisha ki jong Khrist compare lani ki don hakanu ka balang bat ka niam Ni haga pertai haga bagi briu naga jung hiar pateng ki bot ya ke bagi don ki briu ki ba haga pertai ngi shualong kita ki briu ki bangi hiar pateng ba ya ke tangi bot bat ki babon para benget ki dai kita ki hereditary Christian ki ba hiar pateng naga jung long Khristan ga jung mi ba jongi ngile shualong melem bat telun hakata ka jinglong Khristan ka jongi bat kum ki hereditary Christian ka bamot ki Khristan ki bahiar pateng ni bot namar lakha haka ying Khristan we are born in a Christian family de hang ni bo Jisu ong len yelade ba ilaga jongga diengphna bat bot yang ha para benget be jonga ban bot yo Jisu ka de lenti kem hatungi bot do ya ka lenti kem ka bo Jisu khot aga jing jong pi pat jonga
Bot yang ong Jisu, bon ki briu pada benget be jonga, ki bakla shibon, namar ki bot Jisu tang sngi Sunday. Kalong ke badai ban le jing seng. Kalong ke badai ban pendap ya kan yam badi karukam. Henry ban bot shisha yau niu Jisu ba khot ya ka jing jong pi bat jonga, kalong ban len ya lade ba ya ka diengphna ban bot yu bat ha bani bot yau Jisu kiwei ki pet ya ka jing jong pi bat jonga uba kumno bat ka ba kumno ngilong. Udah dak jing kli para benget chimat. Baru Jisu khot ya ka jing jong pi bat jonga ha ka ba kung ka ni ka sngi baru dang pen sngo ya ni ka khubor ban khot ya ka ba jeliu jong ka dok nut bat ka men sim jong pi ha tu ngilong shishamo kita kinong bot ki ba shisha ki jong Khrist. Jisu klam ong ban bot yu tang ka ski Sunday. Uang ban bot yu man ka sngi man ka minute man ka second baro shi tayo baro shi bnai baro shi snam bat man ka klip mat ni bot yu Khrist ka jing ha ka jing bon sien kum ki khun ki ju kloi ru an bot ye la ki jong ki me ki pa ka e ki be ki le ka e ki be ki kai baru Jisu ba ukran para benget ban bot yu kedai begin school tour bagi bot yel tau belai uba pen pau ling baga sam ga ar pulai utrai ulong nong aplang brak janga nanom kerdo upen tiak enga ke jak plang ge bejarngam wialam yang harut ki wa ki ba jai upen pai pat ye ge men sim janga shisha la nga dei ban ya ke tem ge serniu ge jengyap nanom syap ting ye ge besniu namaru ding do baru shando ulong ringkat lembat nga ngitip pada benget bau tau belai ubangi bot pada benget ulong utau nong aplang brot kebaki nong aplang brot jaga pertai hidang lak ban no kita ke lang brot halum henrei niu nong aplang brot jong ubashisha jong pi bat jong ha lagi kimi ki pa ke jong pi gila no ya pi to pin tip nak ni ke nok pai jong ni ke sngi bau niu nong aplang brot ubashisha no ya ke jing jong pi bat jong ha wadah pedeng jong ke serniu jong ke jing yapro pedeng ke crisis pedeng ke jing pedeng ke pandemic pedeng ke jing le ki babonjat jong ke jing pedeng ki kap ki ba pide ban yat ki ke jing ke ba pishem kum ke kemi ke jing ke ba pishem kum ukpa ke jing ke ba pishem kum ke ying ke sam ke jing ke ba ngishem kum ki briu henrei uni u Jisu habangi bot yu o yalam ya ka ta lenti ba ka lenti ka long ke jing kemen ba ka jing kemen ke dei ke beneng ke jing ke li ka long ni bot shishana yo Jisu yano ni bot para benget hagi jing jong ibon ye bot namar ngitip bagi bot yo tau ta lene kata kilong gi bangila ban shania ngi ai bot badon rengkat lem namar bakilong ki bala ban shania u Jisu ulong u bangila ban shania Jisu ulong ke lenti para benget uang ngau balong kata ke lenti ke jing shisha bat ke jing bat om don ba let chok pa lat tang danga ngila ban shem ke gospel ke jong yotnes kat saulonong ke khot ke ban riu ke jing ke li ke long lagi bot yo Jisu ngin shem para benget ya ke jing ke babam jukut ke jing shisha ke long bat kum ki benget bat kum ki khristan ngila bot ni yo new Khrist shispa nyo pusan snem ben shua ke jing wan ke jong Thomas Jones bat i Annie Jones house kat praspa Sao Po Dave snem hakaba kila wan yu kejap apa Calcutta bat nakal kata kila poi hakadi ke rilum ke jangi hapok nang saulia kili ki briu ke jong blei ki belebut yo Khrist ki belelen yelade nakam ta jing ke bagi don ha jing sup jing san syakate ke ri syashiliang duriau ha bagi laba ye ke diengphna ke jong Khrist ban wan ban poi haduk ke ri ke be it ke jangi
Day kadaw barok kalong bakibut yo Jisu. Kini kiwan siya kani kari ka jangi para benget ki ai yo dak bangin tho u abikidi. But day tangkat ta para benget ki ai ru yo Jisu haga jing jong pi bat jonga kini ki briu ki bashisha ki balabut yo Jisu. But day tangkat ta ki alap ki gospel ki penpau yo Jisu ha ki briu hapot nong saulia. But ka kan thei ka baning kong kan nabon ka long ka briu ka babut yo Khrist. Kan nabon para benget kala kan tat ya ka ksiar ke bagi bahaya nga sang ki kuat ban ai pok jongka kana bon kala kentat ya kan rupa kala kentat ya ke bri kala kentat ya ke jaka ki puta kala kentat ya ke jing don jing baro namar kani ke kerteng Jisu namar kala bot para benget baraba kala bot kala pen scam ya lade haga jing dei ka bajan ka balong badu blei kala pen scam para benget namar kalau khot cimot kejing ruai kaya tu ikan kentien pada benget kejing ruai koros khublei puar ngala khot cimot ban buhot yo Jisu ngan pai dien ngan pai dien kiwei le kim tre ngamar wei ngan but ngan pai dien ngan pai dien perthei ngan I no ya diengphna ngan ba ngan pai dien ngan pai dien kedai ke jing ruai jeng ke jing kot jing mot para benget ha bengila but yo ton rai jeng ke beneng bat ke kendo khublei balawan daladi syagani ke perthei ban syayap halor jeng ke diengphna baru ong ye ke kentien yo Petrus bat ong Jarabaman man but nadien jonga. Ai bun len yeladi. Un ba ilaga jong ka diengphna bar un but yanga ban but yo Jisu ka decision. Bun ni ong ila but namar. Layalam yangi. Ngil shulan tang haga balang pada ka niam. Namar la race ru yangi haga religion. Hato ka jing kali kalong ngila but shishamo yal tau Khrist. Hato ka la don ka sngi ka bafirai ba phin rai shisha bat pilarai shisha ban but yo Khrist ngalakut cimut ban but yo Jisu ngan pai dien ngan pai dien perthei ngan I no yo Jisu ngan but ngan pai dien kiwei le kim tre ngamar wei ngan but ngan pai dien ngan pai dien Simon Petrus snguthu paranget bau Jisu long kun jong blei wan ban sha alor jong ka diengphna nan ka pop jong pi pat jonga badi ka ka bau Jisu unyat Petrus da shisha omla baru ngothu para benget uni o Jisu o yo I ya ka bajaliu jong ka dok not ba ka men sim jong pi bat jonga o yo I ba kum ki priu ha padeng ka jing tot ha padeng ka jing bambyang jong ka jing ngila kelon para benget namar baro ngila le papat ngila du le na ka brom ka jong blei don ba hok don baru nang khot I ya ka jing jong pi bat jonga ban but ya na ka klip mat jong ka sngi ban I no ya ki jong ka perthei ban I no ya ka buram ya ka jing start ya ka spa ban ki baro habangi make decision habangi rai para benget ban but yo Khrist kadai ka rai nadut na ka perthei ka beneng na ka dujok ka jingdom na ka jing shai yo Jisu ni yo Satan para benget be jong kadai ka rai shimet Jisu bo khot klempen bor yanoro usiong bet jarabaman but yanga ai bon len yaladi on ba ilaga jong ka diengphna halaga sngi kaya ka bangamot ban ong para benget kalong ai bakat badang mi kisngi nginang la ban len ya ka bau Jisu la le baru la len na kamta ka jing jong pipat jonga ula len ya ka tiga beneng ka bakabat ka buram ka badon ya ka ban I no ya ka ket shipor ban wan shini ka perthei ban syayap alor jong ka diengphna ula wan para benget ban pen ya ki nong pop ki bakum manga bat kum mangi baru khot ru yangi para benget bangin len ya la ka jong ka jing bangin ba ya ka diengphna upen I ya ka nuksa para benget bakum khon jong blei
ubadai ban wan shi ka protei ubalawan shi ka protei upen I yang nuksa ka ba ban kiu halor ka diengphna klem pop pada benget ban sha na kam ta ka pop jong pi bat jong ha baru khot pada benget ban but you jisu kam dei ka lenti ka bekeman ndre ka dei ka lenti ka bangin keman haka wei pat ka benta ka bangis ngotu ba ka beneng ka lapen scam haka jinge dei ka ba pat khublei namar phin but you Khrist shibun ka jing phin mat ndre ka dei ka jing keman pat ka ban la shrendat ka nabon haba ka labut you Khrist ka la du no ila ka jong ka kemi para benget ka la du no ila jong ku pa kala do no iki bahiyeng asam kala do no ya kaspa ka bagila terwa kala do no ya ki ai baro ka yai sha shitom lam ringkat bat Khrist bat ka yai ne hangta para benget ublei khot iki nabon bikin nang yai mi para benget bangin la ban yeng ya ka ban long kinong bot ki jong Khrist haman ka klep mat jong jing im jong ublei khot para benget bangin nang long shi shakit saki ba im ki jong haman ki por jong jing im ublei kyrkhu ini ka khubor baru beli kyrkhu ya barok kita snow ya kah nakam taka burom jongo amen lada don mano para benget kiba kwa shisha ban but yo jisu para pedeng kejeng ublei khot pi ban pen snow ini khubor pin dwai lang ringkap yang begini kejeng dwai ban pen scam ya kejeng yanti juga kejeng em jong pi ong try ngam snow thu mengalabut ni em Kuat bangan pen scam ko kenrat. Bangan but ye me nak klip mat jo ngi. Ngan but ye me ko kenrat. Kat shaba me lam ngan but. Try belong play jo nga. Nga IT bang syania ila di tang hame. Tetap ingar ka snam jo me. Ha pedeng ki jing ki babun ki bang ada banyat ki balong ki jing jo ni ka pertai. Ngan pen scam ye la di. Ha ka jing yat yanti ka batang mat me. Sat ingar ka snam jo me ko try. Ban khuj ka jing bom hok jong habaro badai bangan nga ban yang scam ban long nong job nakam ta ka burom ka kerteng ka jong me ndei tang yela di shimet mangala but ye me ngan la wan lam ru kiwei pat bakin long kinong but ki jong me shemi ka burom shila di maap inga ko trai ringkang jong habaro ka kerteng jong chis doi amen ubleng kyrkhu ye bi nakam ta ka burom